Lai ligi school hakol kata ki lakhang dam no namar badon gi kena school bat kinong hikai ki batas positif na uknyang jingpang covid khat khandai. Kini gi lai ligi school ki day ka La Martinia for boy the Frank Anthony Public School bat ke Saint Lawrence High School. Ke Saint Lawrence High School kalapan benar ba kalakhang no ia ki kampus baro bat namar badon ki kena school bat kinong hikai ki batas positif na new kenyang jingpang. Kumta kenang ban penduk no ia ke jing ia bit jong new kenyang jingpang. Lerai babaro ki rehearsal examination ki bidang sa jong ki kena kelas 10 bat kelas 12 ban penlong no da ka online mode. Ka jela Maharashtra kelerai ban penlong no da ka lockdown kepada kita yau. Ha kalian dom befli kat kumbala report ha ke arpenyo terik ubnai mas arjar arpawai ka jingkiu jong ka klam covid khat khandai Maharashtra ka lakanjo sha ka laipon riu hajar khandai spa artli ki new cases ka balong ro ka record ka bahe do jong menta usnam ha ka wei pat ka liang ka Mumbai ka lakanjo sha ka san hajar san spa kharsantli ki new cases ha ka chisngi Chief Minister jong ke Maharashtra Uddhav Thackeray ula ai da ka order ban penlong da ka night curfew habaro ka wei ka Maharashtra nadu ubnai mas arpo pratarik hado ban penbena da kumbai kijaka pule ha ka jela Telangana ki lakhang lut bat baro kijaka pule kelas dang ban phai biang syaka e-school lane ka online classes nadu ka arpo sauterik ubnai mas ar hajar arpeu kumbal report da ki school jong ke jela ki don ki kena school ki batas pos na ujing pang covid khat khandai ong chief secretary ke jela Somesh Kumar hagni tayau bladem la kumno nrus pa ngut ki kena school jong ki bapule ha private school bat ha ki school jong ke jela ki latas positif na une virus haba phai pat sagari India barok kawai ke India kalayo ya ke report ha ka bagi new cases kilapoi kilakot sya ka nripo ar hajar new pa khat sau teli ha ka chisngi kani kalong ke record ke bahe do ha ka chisngi jong mentau snam ha ka ri India ke Maharashtra ke poi hado lahosan hajar new pa arton rutli ki new cases ke Chhattisgarh ke lapoi shado la hajar chispa nripo artli ki new cases kumta barok ki active case ha India ke lakiu sya ka sau pon prapeu nriu lakngut